Menta kesngi arpeu tering unaitung arajar arpeu henreu kan long kesngi sa jingkan mau ya ka tain riwar jaintia kam tam ya ka right buam. Namar menta kesngi ka right buam kalayo ban Pynkup burom ya uma Sniawbhalang Dhar Deputy Chief Minister Jong Kajala Meghalaya. Hadin ka jing Pynkup burom layo ban IT ya ka kshait krang suri sya kilang do bat secretary Jong ka right buam da uma Sniawbhalang Dhar Deputy Chief Minister. Hakane ka jo kasngi layo ban bo mau nong rim ya ka way na kikshait ka badon ha am tharong padeng thang cham am narem subdivision ka bala ai nam ha uma Sniawbhalang Dhar Deputy Chief Minister bat labo mau nong rim ru ya ka regeneration Meghalaya project da uma Sniawbhalang Dhar Deputy Chief Minister Jong Kajala Meghalaya. Uma Sniawbhalang Dhar Deputy Chief Minister Jong Kajala Meghalaya habakran kum ukong san hakane kasngi ula ay man sem ya ki khon ka right buam ban long ki baye ek bat ki baye talli khnang ba an la ban wan ra ya ka roi ka par hapo ka right buam ula ban rap dak ba ong ba ka thain riwar ka don shibon ki jaka petkai ki bakring ya ki nong wan bat ukhmi lanti balang ba ka jinge trelang an sala ban wan ra shibon ki skem tang ka tourism henrei ban wan ra ru ya ki skem ba per ki ba kan thum ya ka kot ka khya bat ban pan bha ru ya ki lanti singkeng ula ai khublei ru ya ka right buam namar ki la Pynkup burom yu bat na ka liang jong ula ong ba don ai ban ai ya ki henrei tang ka jing e ki wei pat ki bakren ha kane kasni ki kan thum Abhinav Kumar Singh IAS Deputy Commissioner West Jaintia Hills District Jakpal Singh Dhana IPS SP West Jaintia Hills District Kavi Kizo IAS Subdivisional Officer Civil Amlaram West Jaintia Hills District Uma Someyo SNSyo Advisor ka right buam Uba Stefan Mukhem XMLA ka Amlaram Constituency Uba Sunny Donkupar Mawyong Director Earth 3 Uba Ronald Walang District Tourism Officer West Jaintia Hills District Uba Tempang Buam Uba Wanbhalang Buam bat kiwei kiriu rangba hakane ka jo kasngi ka right buam kala Pynkup burom ru ya uma someyo SNSyo ubalong advisor ka right buam ubalang ba ka jingtresh tom jong ban lek pan jingaram na ka sarkar kham tam na uma Sniawbhalang Dhar Deputy Chief Minister Jong Kajala Meghalaya lala ban wan ra biang sa shisen ya ka suk ka sain ha ka jinga day bat ka kshait krang suri ki basya Pynkup burom ha ka ne kasngi ki kun thop ru ya ki doloy ki langdo ki secretary ki riurang ba jong ki saukor ko kor buam surang kharem bat sumer bat ki wei ki riurang ba ki balasha khot sngaubha sha kane ka jingalang bakar pang ha kane kasngi ban penshang shit ya kane kasngi le yo ru ya ka jingshan traditional na ki khon samla ka right buam kum ka jingshat padiang burom ya ki nong wan sha kane ka jing Pynkup burom le yo ru ya ka jingshat thama da ka seng khasi mau phalang ka ba pen kan mau kum no ki khon ka bri han yaw trem ki le ile thama parsha ya ki nong shon jongki ya ka jingelang la Pynkup da ki kanten ai khublei bat ki kanten kurku kordo na uma someyo SNS yo ubalong advisor Jong ka right buam